Ngan subhaya fi baroh sa sisen pat daga jingkamen ngayang ban shakri ga ksien ga U Blei ngaye di fi baroh daga Jingiaid ka jong utrai ka Balang ga Jingiaid ka bakin U Blei ka Balang ga Jingiaid ka babam chukut khubor shibo namda jibi ka pyrshang jingduwai yangi khubor shibo namda jompi ka shakri ka U Blei kiba yene ban shakri utrai hapring jigir ki por hallelujah ngidan kam meni pyrshang parlok ngidan kam meni duai parlok ngidan kam bani aiman simber sulur parlok ngidan kam bani rap iwe kham tam bangi I bagas ni utrai kalanang jan bar kalanang jan what you know ge jeseng lang kumbalong gerukam jigiwe ka jeseng lang ga phila balong ka kylleng ge jaka ar balangut pysang ke gardeng ke jonga ong utrai Jesus Christ nandon hagada ke jaga pysang lang kata ke balang ke baim kata ke balang ke berhem habangi ajaga yumun sima khod jong U Blei hallelujah oh priang ye ke jintor ga jong utrai priang ye ke jing bersle ga yumun sima khod priang ye ke jing pen khia pi ke bapang basitom na preng ju pi sngap ni ko khubor hi Pidan ka jing tiapang, ka jing pen khia jung try ka long ka kamer jong fi. Pidan hospital, pidan ka jaga tray, dan pen pidan nya, ka kali pi sngap. Utrai dan ka bar fi. Dan na preng jung pi alum lang siang. Ya ro yu try. Ka jing dan ka jung try hang to bar fi ka dan. Hallelujah. Pi ki shakri ka jung try. Ki U Blei labori. Weli jawang. Satang mga marwe ngaron try U Blei wang dangdon sakiwe pat kibam shimlado lani mani U Blei bal lesi pinong satang mga marwe gidangdon shibon kibam pat yatu bagani ka persai kibayang nda jong try kibau try pendan kami ni sngi kiba bynta ngadane ka khubor kabake kerteng jonga kalong ka Jingiaid lynti khlaw ka Jingiaid lynti khlaw U Blei undoring kat barfi kat barfi yaine ban bo dia utrai lah ka shem sngopa shem sosi lah ka khia ne ka panga sitom lah ka bayo jiaro ne ka shakren ben lah ka bapulu mensim ne pejak mensim lah ka bamarwe ne ka babon brio ka jim gersan kalong kum ka Jingiaid lynti kidan ka Jingiaid lynti ka bangis ngau kumba ngiyat hagari khlaw don ki bana pi menta pi don hagari khlaw jong ka Jingiaid lynti ka bamti kana haba perkhat ka ban sawan kabadap da ka jing syapti kabadap da ka jing kerdo ban kerdo di ka Jingiaid lynti kabadap da ka jing pang ka jing shitom ka jing du tia du dem kat khat ka jrem kaling a ka pisa ka jing kulumar jingmot ka jing songsi dan ki baya lentiru hagari khlaw jong ka jing babi ya kai ka bafilale aga jingem pidan agari khlaw jong ka jing sngorem pidan agari khlaw jong ka jing snolong marway hapreng gere ka Jingiaid lynti khlaw ngadan barialam yang ilang baroh sakikatu kaniki Jingiaid lynti khlaw ka Bible bat nginyo jika nginyo mensim nakani ka Jingiaid lynti khlaw kabaki priyo jong Blei ki shakri jong try ka layat ndai tang mapi mangaru ngarajiat ya ka Jingiaid lynti khlaw dan sibun kibalayat lynti kumbayat mafi Hynrei larangiyat bau try U Blei wangan long regat barfi halaga sngi bar hadu ka bawai no jong ka bertai hallelujah try nga aingo yame namar mela don ringkat ka Jingiaid lynti ka jongi ki babon ki bladap bar mentangi don kumni banang tengi ka Jingiaid lynti jongi don go try ki barang ka Jingiaid lynti khlaw ka be ka bajwat ka ma
kabam sngai kabam tikna ko try kabarab jing shepting jing babi jing ngiu kabarab jing sir mensim jing bam yo tia yo dem kari khlaw juga duk ke kerdo ka jim yo bam yo di try nga juai go try ya shem bagi brio jome penilenti go try habang ya ban me kari khlaw kabang yo kabar ben kabam dan lynti bang ya ban me om ngalong ga lynti ga jing sha ba ga chim de me long jing sha jong ga berthei kibon go na din jome kin me ya ga badum kinyo e ga jing sha jong ga jingim long bala gerku pinyo ye ga jing sha jong ga jingim pinyo ye ga jing sha jong ga jingim ga badap de ga jing tu hallelujah. Kari khlaw ka baringgo ngai kerteng ka kari khlaw jong ka jing pendap penbiang. The wilderness of provision. Kari khlaw jong ka jing pendap penbiang. Ki khon Israel na de bagilami negari jong ka jilom rao ka bagilalom rao. Saus pasnem. Hari Egypt. Bara ba kynlang baroh ki snem ki bagiran hari Egypt kalong saus pa laipo. Saus pasnem ki long rao. Kabalai po sinem kimpat sim lolong berau. Ngamdan po banai girkhat Bible selibanwan daladi. Hadi bigilami negeri jong ka jolong berau. Namar ka jingwan ra khubor. Penduk jingkirmen ki anwar ki nang sentiap. Upai lang Israel ulah habia wer sau po sinem hakari khlaw. Kila habia wer hakari khlaw sau po sinem. Bara kita kerja wir sahabu snem urishallah mensir shading menmiet ula syarai kari kawan jongki ula yadai ki hagamir kayong hagadum gasai ula yada ula syarai ula tibe jingsai pagapala kalong bu blei udan urishallah mensiban menmiat ban trei kamba trei kam phalaru barang ni kerja lenti di khlaw kabam don dukan setia don jaka bu jingbam kaban penlait na kapor kapar don sorkar ban ai ke jerap na sorkar kumba la jerap na kapor jadi sakhandam don seng balang don he saipan bala bani Arab yaki Hynrei kene ke jalanti rikhlaw saupo snem ka Bible ke tho ake kitab Deuteronomy pralanong kita khat ka ba arter ter to men ken maru ya ga galanti baroh ya ga utrai blai jemelo ya lami me hagere ke saupo snem ma ga ga rikhlaw ya ga ban penret ya me ya ga ban tinju ya me ga ban tep ke ai ga badan ga dono jome lamen sumane em ke ye hukum jongu ula penret ya me bola syai me ba men sngothan ula penret U Blei penret kumno usha bagian sngothan bola besai me ga mana ga ba mem julatep lem ni ki paj me kim jutep khnang bo ni pentep hame ya me bo bri em ton ukpu Hynrei bo bri em da gaktien baro ka ba mi no na ga suntur ga jutrai ki jankub jansem jome kim shimla manrem halor jome lemne ka slajat jome kam shimla at akini ki saupo snem hallelujah kerja lenti rikhlaw jong ka jing pendap penbiang ka ba kin joblei ka jira ka ba kin joblei dan jingduna ka bam kadi ka kop ka sem hallelujah dan nong sojan dan dukan dijan dan kedukan ban order online jingbymshah Hynrei kadan kerjing wanra jingbam kerjing U Blei kerjing besar kerjing U Blei hallelujah hatu ni U Blei jangan badbi U Blei jangan kerjing pendap Jehovah Jireh the Lord my provider Jehovah Jireh U Blei nong pendap penbiang on pendap penbiang ya kerja lenti jongfi hagis sngi kiban sawan habapin shania how try haba pinyaj bautra ya ro hallelujah kabar kari khlaw ka bangina pet kari khlaw jongga jingsngan wilderness of security ni puli ka Bible U David nadu dang samla
hadundal rangba rata uhaban pediap namar laga jongga jingim nagawe ke jaka sewe ke jaka podang samla uhaban pediap namar usol anololong sim uhaban pediap namar nakhmat ukhon la jong wab salam udebet nagapor shagapor ula le peri shega jaka rikhlaw nagawe ke rikhlaw shagawe per ke rikhlaw bat ngine puli ke kitab banekong Samuel nang kabar fuar kitab banekong Samuel nang kabar fuar konggaktien Jong U Blei kumne udebet nama kata ula leino nang ta ula petno shakram adulam habakin men jubat baroh ke yung paju kali yosu kata kelele hiano shau kiba kumno kiba bu udebet kiba dabram khabar kiba jinjar kibaran ke kem ke sosat kia buat yuniu udebet ubah pediap nama laga jong jingim udebet ula poilei shagasnong jong mekha gaju shagari jong mekha juga kasnong juga rut tiu debet ula leino nang ta semispa kerimuap ulang usimawap ngagerpa mesha yok pa janga ke kemi janga banginan shong batpi tatnangi dotip U Blei ulia kumlo yangi kau debet dang shong angta kong khot besan tiu gad ulang itu lupa ulang au debet wasa shu akan ikut wasa shu akan ikut kum tau debet ulamino bulalek poi shakri khlaw haret uladan shakri khlaw haret kabrang dan shakri khlaw haret lawan poi ku ke khubor nau khun serang jung abamelek lingdo ubakateng abetar bau sol ula penyap ik lingdo ke jung utrai onda ke poi ke khubor shau lenang barfuar kita bergong Samuel ke dekat kabar fulai sa mami banga wong udebet yau abetar ukhon jung abamelek sa mami banga wat syapting nabau ta bawa de jim jonga kabo merusol wa de jim jomeru Hynrei batnga men shem ye gajiada batnga men shem ye gajiada kadan gejing shan hakari khlaw haret apreng gejing bet thong jong debit jong sol yo debit ngamut banong don gejing shan debit labun sin kibun kikep wa ban pet shakri khlaw ki babon ban pet nama laga jong gejingim Hynrei kita ke jaga pet yap jongo don gejing roi ke bami naga donu jum don gejiaro ke bami na debit man ke por roi utrai ulong ke kot jonga utrai ulong ke jera jonga utrai ulong ke sti jonga utrai ulong kanong rim jonga kai kerteng ke utrai ke kerteng bolo keteng baro kai ke kerteng ke bepenem kiba hop ki pet jaka ki scam kerteng ke utrai ke kot ke scam kadang ke jada hak ke kerteng ke utrai dan ke jada sabar ngau debit kadang ke jada haleluya trai kari khlaw ke balai kari khlaw jong ke jing ia jong ke jing isna the wilderness of grace wilderness of God's favor wilderness of God loving kindness kari khlaw jong ke jing shem jing soba kari khlaw jong ke jing ia habau Nebuchadnezzar ulah yartma habau Nebuchadnezzar ulah yartma ya kanong ba Jerusalem hagilai sien yartma don kibala syaring berau don kibala syak peniap don pat kibala laj im nagawai lam u Jeremiah hakitab Jeremiah dan balai fuwei khot beningkong ter wong komne hakita ka porong utrai nganong U Blei jong ki Israel baroh bar kelong ki priu jonga kumne ong utrai ki priu ki bala laj nagawat lam kila shem ka jing isnei hagari khlaw ki priu ki bala laj nagawat lam kila shem ka jing isnei hagari khlaw ka kentin jing isnei hagoi ba ka kiti kila shem ka jing ai hagari khlaw Kajingaya kari khlaw. Grace in the wilderness. Bad kibayad ba utray.
ka jingiaid ka jong trai unai khambon ka jingiaid ka penret kiba rong se ka jingiaid kadon ka jingiaid ka krau ka jong trai ka balang balasdang daki riu pai ba riu madan Antioch kadon ka trai ka jong U Blei kadon ka jing roy ka ba kini mesem kadi ka balang ka kalalong ka balang ka roy sha jingiaid ka balang ka ba missionary haba ka balang Jerusalem ka yo sngaw ka ni ka pa yo Barnabas mane peji ki prabenget ka Bible gong Barnabas sabuluan peji ka balang ulay ui ka jingiaid ka jong trai haga ka balang ka roy da ka jingiaid ka jong trai pini piala ma ka jingiaid dan may bindan ka khlaw ka jingiaid ka jingtinju ka jere ka jingem Hynrei don ka jingiaid ka jong trai don ka jingiaid ka jong trai kibalalai emagri ka sngi nagani ka kanyang jingpang kila shemi ka jingiaid namar bi kishani outrai ndeh ki wei ki bor yada hallelujah hallelujah kita kibalalai nagawai lam gila shemi ka jing hakari khlaw u Israel ken hu bangala let ban pensyong tat laslem utrai lomi pa ngawong sisanga la idia pa daga jingi ka babam jukot daga jing le iet ngala ring ya pa ka jingi balai ka long mutalai uksai ba ring batan yingi hallelujah hallelujah kari khlaw ka basaw kari khlaw jonga jing pen kre wilderness of preparation kari khlaw jonga jing pen kre haga gospel Lucas naman kong gitu yaki arngot ki sitmen arngot ki sikurim kibai it tap mensiam ngai pela juga senor kita khasi ji ka jing it tap mensiam kabumur kumno ka jing it tap mensiam kamur ka jing it jong u laneka yaki bai it adu bai mensiam juki kila tap hai tu baki it kata ke ka jing it tap mensiam kini ke arwar ki tap mensiam shakri ala sabat kyrpang begin yo khon kayom ko por ban yo khon kala khon por bam dan jikreman kimil disu wangel try wan mi pau how shakri ka bon pendep ka shakri lingdok ai U Blei shakri sange ane ka shakri blei wala U Blei khram juba be ka jindwai su Hynrei ka por ka ya U Blei wan juba u yathu ba ka korim jube ka la sabat kan sapun khon shakri shimnget yakin pula doi bersyakata ukhlem su namba nget ulang ubakhlem lek keren ban pelengkot ikan dalam kha Jaiaw Yohanes nong penbaptis uban salong Yohanes penbaptis nong penbaptis hakapo bala kha giron ke jingjai ke bapla hakapo bala kha giron ke jingjai ke bapla shakri wala keren habal kali banwar kerteng ke ju ke sur kami lagi angot ban kerteng do Yohanes nakala kasi ubasbon gracious ubasbon ubarab jingiaid kong Bible gospel Lucas wen Hynrei baroh ke barios ngau kilabu khop ikiyala ka dono juki kiong uni khna uni khlong sisiaw ban long kumno kada ka jing khmi ka lynti ka background uni khlong hallelujah tiga ktiu try kala dan lem badu kidan ki khon jibi ka ktiu try ka dan halot shongke kadan ka jikhi lynti na phiki kimi ke pa phiki khon ka ngo ime pa kadan ka jikhi lynti ka background ime pa jongpe ka kti jong try ka dan halot shongpe khot ba prapau tau khna ti ulanang san ulanang khubor aga mensim ba uladan hagri khlaw hadu ka sngi bala pynpoi la di Israel uni khna ulanang san ulanang khubor Bauladan, ulanang sana kerenieng, ulanang khubor, hagaman sayem, bauladan negeri khlaw hodo go sngi bala pynpoi la di Israel. Kari khlaw jong ka jingpen kre, wilderness of preparation. Hado ba ka por kala I ba unmi perthai. Ban yalap, ya ke jingkala ka bamat. Ban penbaptis sige babun ke bakala ka bamat. Ngadan sibul mani keren bat uni shakri jong U Blei. Hagawai perka khubor sa keren. Tik kyrpang ni khubor keberan jesno beksi ke bakado
Hallelujah. Tane peng jubi pidana ka rikhlaw. Jong kumya ki kon Israel blain penap pendiang ka jirkam jongpi. Dan gibrani ka rikhlaw. Kumrong David shabe thong. Dan peng jubi sa shabe thong. Pin sa sha be thong. Hynrei baru try ka ka jeda ka jingngan. Kren peng jubi pilalat. Nakari ka bigong ka khlam. Pinanglat ni kiba bon, ki khlam. Pinanglat ni kiba bon, ki jingbymshah kiba. Kaban saja ka percay. Kita kiba lalayim na gawailam. Kila shem ka sngi ka Jingiaid ka shem subaju try ka. Pinyoy ka Jingiaid ka jong try. Hakari khlaw juga jaldi barang sa jong pi. Dan ben jo bibiran kari khlaw juga jing pen kre. Hallelujah. Kumuyones. Pi up ya ka por ka jong try. Pi up ya ka por ka jong Blei lanu try penon kam no ya. Hallelujah. Ka jing persle jong try ka dan barfi. Ka bor ka jong try ka dan barfi. Ka kti ka jong try ka dan barfi kumadanu yones. Ka kti ka jong try ka dan barfi kumadanu yones. Hallelujah. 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 Ka por ka ya ka jong Blei pin sami. Yones iwe Hynrei nyo lami ubriu balapha de U Blei. Bakarte mu yones. Dan kam gibriu bala pha do Blei agini ke sige bamanta. Ndai bala pha da kanu kanu ka seng. Gibriu bala pha do Blei. Kari khlaw ka ba khaddu ka basan. Kari khlaw juga jingjop wilderness of victory. Kari khlaw juga jingjop wilderness of victory. Kari khlaw juga jingjop haga gospel Matthias number saur khabaringkong. U Jisu hari mala pen baptis sagawa Jordan do Yohanes. Umen sema ko ulahiyar. U Jisu ore amade ke jing pendap umen sle umen sema ko. Hynrei bas ngutan na kalong. Ngalaban on ke bas phla kalong. Bau Jisu ri maladap umen sema ko umare no banayalap. O wangayo jing pen sle utala le sle ngan yalap gospel no. Hynrei layalam ya udu umen sema ko shakari khlaw. Ndei shaka yalap. Ndei shaka bekso layalam shakari khlaw. Jonga jingtenjo joga jia khon joga jia le sau phau sngi udan anta ga shapen shoi ga jia le ga jingduwai ga jibin khre ga jia khon ga ga jaka kare ga jibin khre ga ba khadu utra Jisu kare ga jia le ha ga thma ga ba ken jimin sem baru strong man usim juga son uba control na son uba bat ga to ga ri ka ba Jisu dan usim juga son uba baru ke pertai baroh kawai uba long U Blei juga pertai uba yo kurup no iga bor no Adam Blei pun ko bersensyar Adam Blei apa waiti no jaga bersensyar ni syaitan ula ima ke juan jong Jisu Christ uni yang selong ke jima uterwaya sok no shumani no yang ngangan ai no yeme ke pertai kadang ka thma ka baken jaman sem kadang ka spiritual warfare baru Jisu Christ job jaga ke je khon thma baken jaman sem baga jing job inu sem ka son kapan prai ka pertai baken jaman sem baru Jisu ang Lukas lenong basau tuni pele Lukas lenong basau hari mau Jisu ula dumak ula beno yanu syaitan Lukas sau lenong khot khalai anda kumta anda syaitan ula pendep ya jing pensoi baroh ula khlat no na usipor ula khlat no sipor kamon uap yang lanungan yo kabu uklem eno sendan uap biang bani kabu ka opportunity lanongan yo biang sipor ngan i mentangan be ngan bodien biang nang nongan yo bani yo you Jisu anda kum tahu Jisu khasa anda kum tahu Jisu lawan paipat haga bor ka juman sima khot u Jisu lawan paipat haga bor ka juman sima Jesus return in the power of the Holy Spirit. Jisu an pai panangtai nang tagari khlaw juga jing duai jong juga jale ka je khon ju ka jing ben khre ka je khon thma men sem man job yo sem ka son wan pai pan nang job wan pai ka bor ka ju men sem khot bo rung ban sedang shakri snong pelhe persani Nazaret wong men sem try wahana nang ni usha shop na snong la jong na snakok usha be usang mania ka jalan musim kama pasal sipau lai pupra sipang Jisu bana Nazaret kumnu bleu perslet musim khoi da kabor ola ya kylleng jaka
ula le ba bhau pen khia ke ula ban stam setan baroh kylleng kisendan pen kong jisu kyong ka kala ban jaki ke ba bhana Nazareth la seban long bu Messiah mi Nazareth namar kar kung ka prophecy in khayu Bethlehem Judea kadon ka jing community ba ka jing khayu jisu long grand ba kanong unda wan ka ta ko kom deusim Hynrei ki bat puli ki prophecy ki ba ap ki miss jisu wan hakar kom pynpoi perkhat jisu ya da ka bor mersi makhon lakantat nagi babon ki ong kun mystery Hynrei udi kun jong Blei bala slay return the power of the Holy Spirit ula job ka tmaman sem ngong pi menta ka tmaman sem ka jor tani kam de ka po ban yele kai tani kam de ka por banyin shakri ni ka tin jublai kat bami kat badon kam ki breo kat bong ki breo pyrshang kren lam se kani ka subject ban shukren kat bapa ki breo ni dan kam ka tin now play ni dan kam ban rong shakat ma ka bakin jaman sem hage si ba khado kena ki breo ka score ka badat kinwa ki breo kar kum ka jinkwa shonki kinamwat jaka khubor ka ban Blei ka ban tei ka ban penbet ka ban sneng ka ban penbet ka ban yalami ki shaka jingisha baroh kinwa de ki hero ke jonki sisula job ka tmaman sem kadan ka breakthrough haga perdemen sem nakada kada kar sebule ju jisu kadan ka jimpenem kadan ka jibalai kadan ka jimen khia kadan ka jingjok namar balik kala pra ka perthai ka bakadi sem usem ka son ura jem khnap hallelujah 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 kajalan diri khlaw jaga jing pendap penbiang kabagi kun Israel sopos nem gelaya kari khlaw jong gaji ada kabu David ulaya kari khlaw jong gajing aye gaji snei Blei hallelujah hallelujah kabagi kiblala ima kaponu bakhana sar kilaman kari khlaw jong gajing pen kre kuma pen kre honest hallelujah kari khlaw jong gaji kun gajele kabari kari khlaw jong gajing job haka perthai ka bakene mesem ka jingjob haka perthai bangila ban banyoi ka sedang na ka perthai ka bangila ban I ka bangi job ya ka tma ka baken jamasem ka tma mesem ka jur menta la ka tma kanang jur lei wat kan ran shania tangau jisu dei mau bashan ka tma ka jur penjor ka jingduwai ka jing sha jingiaid kani kam de ka po ban yale ha kirin san lat pathai khubor kam de ka por ban yale ai kirin san lat pathai khubor ke ba khamjan ke social media kani kam de ka por ban yale mar kynti ban yale para brio ban yale ban no ka thma muslim ke jor tengin ki ngatiar nin rong ni long khlan ka bor ji khlan jo trai ha ka jimus sle jimus sim ko ngin ye khon ba ngin on pai pat ngin mi nagani ka jekon jele aga bor musima ko ban yalap ega gospel jonga jimpem ban yalap ega Christian jong Blei hallelujah try a Blei jonga na ainu yame kaktin ga em ga baton bor ka mi kan mi sep le noi kan mi aga bor ka jumun sima ko nga kren shiki breg ba sotho ega por ka ya bar ka ayom kabangidon ba kaya ka por ka ayom ka bangin nang rung a Blei jonga kajing shakri niam kalakot kajing shakri pendep program kalakot kajing penbon yaki jaj jing penbon jing shakri ki events ki babon kalakot kali ka por jong kajing pendep yakamon kajing khwa ka jong me go try a Blei lynti bangdi bania nang ne ni dan kami ka jalam gaji sharai mursima khod dan ki prabenge ki shakri jamai ki Elijah bagi pagi bamela bori a Blei jonga ka por jong ahap kajing berngem berthen ke Jezabel menta kumni try dan kajing buat din dan kajing bekhong go try
ki brio ki jong me ki ba kren ni ga jisha a blai jonga don ga ziaro don ga jing ai buram mi ki brio ki ba kren ni ga sur jong ka persai try ai jing ai e bangila ban yang namar jong me han ki singa ba khado ngilong ki Elijah ngilong ki Obadiah ki bala buri iki prophet sa kapor ka ba e ngilong go try a blai jonga kum gitu ki pat ba Israel go try ki bam shim la do lani mani iki blai bal a blai jonga a blai jonga a blai jonga try blai jonga ris penigi preo ke jome go try me onga ki kitab ni gong siem khat khanai khat pra lakum taru ngan pensa nyawa jan ngot ha Israel ki khosi baro ki bam shim dem how bal bar ki sintor baro ki bam shim la do ayo don ki brio ki bam tre ban ya kersum ba ka partai ki ba shakri ya me try me puri men panan kamrat ba ani ki sngi hallelujah try nga ayo me sngo ka karte ngo Jesus Christ ka karte ngi baro ka baroh kerhui baroh padang jong try ka jingru ba bhatam amen amen U Blei pun kerhui